Ka jingpynbna ka Meghalaya Board of School Education ïa ka Secondary School Leaving Certificate Examination 2024 ne ka SSLC ne kaba ngi tip baroh kum ka Matric, ngi la ïohi ba ki khynnah Khasi ki la wan ha ka kyrdan kaba ar. Kata i Alithia Syiemlieh i la ïoh 574 mark na Saint Margaret Higher Secondary School, Shillong. Katba ba wan ha ka kyrdan kaba nyngkong na ka top 20 u dei u Anuj Chetri na Sherwood School, Tura, ba ïoh 575 mark. Nangta, samla Khasi ki la bud biang ha ka kyrdan kaba lai, Kong Genel Kharsahnoh ba ïoh 571 mark na Christian Academy, Shillong. Bad ha ka kyrdan ba saw la ïoh na kiwei pat ki jaitbynriew kiba don marjan bad ka jaitbynriew jong ngi, nangta na Ri Lum Garo, u Aime Asora G Momin na Saint Gabriel Higher Secondary School, Tura. Nangta u Wanma Sangma na Saint Thomas Higher Secondary School, Mendipathar. Katba ha ka kyrdan kaba san, ki samla Khasi ki la wan biang, bad i Nei Ni Wanroi Nongtdeh na Synod Higher Secondary School, Shillong. Ha ka kyrdan ba hynriew la wan na u Prantika Deb na All Saint Diocese Higher Secondary School, Shillong. Kumjuh ruh u Ayumi M Momin na Sherwood School, Tura. Ha ka kyrdan kaba hynñiew, samla Khasi ki la wan biang, kata u Graham Bell Kharmandai na Saint Gabriel Higher Secondary School, Upper Shillong. Ba phra, Shabnam Sheikh na Saint Mary's Higher Secondary School, Shillong. Ilahun Shisha Mawlong na Synod Higher Secondary School, Shillong. Ha ka kyrdan kaba khyndai la wan u Obadia Naman B Sangma na Auroville Higher Secondary School, Tura. Ha ka kyrdan kaba 10, u Duni Wan Sajem na Shangpung Presbyterian Higher School, Shangpung. Nambar 11, Quincina P Marak na Shillong Academy, Shillong. Haphilasuk Marbaniang na Christian Academy, Shillong. Dechro M Sangma, Don Bosco Higher Secondary School, Tura. Ha ka kyrdan kaba 12, Jeremius Pynkhraw Majaw na Saint John Bosco Boys Higher Secondary School, Cherrapunji. Ha ka kyrdan kaba 13, ki don arngut, Pretal Paul Laban, Bengali Girls Higher Secondary School, Shillong, Winisi Wahlang, Nongstoiñ Public School, Nongstoiñ. Ha ka kyrdan kaba 14 ki don laingut, Ayush Thakur na Saint Anthony's Higher Secondary School, Shillong, Dasan Poho Suchiang na Saint Anthony's Higher Secondary School, Shillong, Eve Amarin A Sangma na Auroville Higher Secondary School, Tura. Ha nambar 15 i dei i Ridahun Wahlang na Laitdom Presbyterian Secondary School, Laitdom. Ha ka kyrdan kaba 16 ngi la ïohi ki don haduh saw ngut, kata Phiba Risha Dkhar na Seng Khasi Higher Secondary School, Shillong, Ivana Ya E Suchiang na Saint Mary's Higher Secondary School, Shillong, Uma Rani Nimrem, Hills Crest Secondary School, Shillong, Hakiru Chalang, Saint Mary's Meslo Girls Higher Secondary School, Jowai. Nambar 17 ki don kumba laingut, Dikshita Das na Saint Margaret Higher Secondary School, Shillong, Begnus Laksti na Sunny Hills Adventist Secondary School, Mylliem, Little Star Senior Secondary School, Baridua. Ha ka kyrdan kaba 18 ki don laingut, Amos Chinmi Lun, Saint Anthony's Higher Secondary School, Shillong, Yengkhom Sonali Devi, Hills Crest Secondary School, Shillong, Shubham Sarkar, ki dei na private institute. Ha ka nambar ka 19 la ïoh u Arunav Kumar Paul na Sherwood, Tura. Ha ka kyrdan kaba 20, Anshi Anvita na Saint Margaret Higher Secondary School, Shillong, Ishra Tara Begum na Hills Crest Secondary School, Shillong, bad Lilian Cristiano B Marak na Christian Girls Higher Secondary School, Tura.